Ka Meghalaya Football Association kalarai ban pelong no daka Amateur League. Ini kata ka jingila kai jongki player ki bapat register ba kini ni club haka jela. Ia kan ile tu de kini ngilam jong MFA ka jela begini untuk khabor haka kanyo trik ujamang arhajar arfuar. Kan ni league kan don kemba arfu tu ligi team haka menyila kai kemba sisnam A. Bahkan dong mana kata yo nakam taman ailat ia kini player ki mana ki bapat ki jaka begini sembatalang. Kadi kalik hakaba ngila kai tang haki makutayo amde yang Singapore ya but hakani ka amachili ki players ki bala ban kai ki gitu ki bompak register haka ni ka ni ki league ki ba recognize daga MFA ka sulong ba sibenta kali ban ai ka Ransani ki badon interest ke football lagi bamlak pan poi beras ka thong bera benila kan ni club nomor bonsin hi ni syamba ka jingtmu jongki man pemi player football ka datang ki ban ila kan ni club lagi club nak pada ba dongkam ki dong pikai ru ki baron ga mensiem ban wan pikai ya ka jingla kai football te ende dingi perkat pada ba ki pajba pada ki chuan pikai ladi pada ki baron pada kata ka jing standard dan jing ya ka jing la kai ngim ai bre ki kita kan san bre ki obani la kai sum bham shong no mo te ngamot ngathrai kamnum poi saga thong ga bangi thmu hi ban ra bia ya ka nam no football ha ni ka state jungi